COVID is the only instance where oxygen is required. Oxygen could be required in mostly all serious medical conditions and emergencies where there is breathlessness and respiratory problem. We even learned that a few puffs of pure oxygen could keep us younger and the skin glow. Pure oxygen keep the children more active and brighter. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small analyte gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have. Namar ka jingjat rathai palat jongki artili ki chaka ajing sumar ya ki paiba ki bapang ki basitom ki basha ka than umtrai bat umlaper ki badang ha papo ka mauhati constituency ki bala jot ki bala pra ha ki babun ki benta ka bala bu jing e shikat dei bat ka bala penjenjar ki nongtrei jongki te ki chaka ajing sumar. Hadin bana kaliang UMDC ka mauhati constituency ba Charles Marngar uladeb ban wanhi dalade ban jureb hakini ki khendiat tayo baladeb ya kite ki artli ki jaka ajing sumar ka umtrai PHC bat ka umlaper sub center lashem mi ki jingduna ki babon haboro kiliang ka balabu jing e ki nongtre jong kite ki jaka ajing sumar bat kumju e ki brew ki bapang ki basitam jong kite ki than nakaliang uteu UMDC ka mauhati constituency menta kasi ka nyo tarik unaitung ulalej ban ya kendu yu menteri badai pej ya ka kwat ka khia ha ka jela uba AL hack ban pensngo pensngap ban kenturu ban le AA ban penbha ban penbet penbiang ya ki jingduna jong kite ki jaka ajing sumar nakaliang uteu menteri ka kwat ka khia uloong ba unsim khia no mardor halor kite ki jingduna jong kite ki artli ki jaka ajing sumar layo kalat ban ya kendu ye health minister jongi ba AL hack jing kendu jongi kalong hadir kejing lek ban visit inspection ke jonga ya ki PLC sub center ki badan apa ke konstituensi mawati konstituensi di kijing ki bangi penduk apa ke konstituensi hadin ke inspection kawai kedai ke umtrai PLC kadi ke umtrai PLC hadin kejing ya kenduk bat kinong trai jongka kile thu lot yang ai kijing ya barokai bat shisha bangi lek ban pek ban jongo khamtam ke kamera ke bagi kisah staff quarter ngasem bat ngalam ba ke quarter kelajar lebih ke penengkong kini ke sailing lu setang bahkan hap lada slap ke lik lu bat kini ke madan kala dapu lalong pung dok ha ke ba arang ta kini ki kenro jong ying kini ke jaka berkisah kala tualut ke balai nang ta kini ki dur frame shokat jong ki jengkang ki laput lut nang ta dia kini kijing khangin kila pat lut nang ta ka toilet ru kila blok lut nang ta ka umru dan tang arteli goi ka sentek goi ka top do bilang ba iwe sentek ibadat ban supply ka PLC ba dia ka jaga sa jongki nong trai jongka PLC kata ka de goi bar ka baan nang ta kijing bom khu jong ka kijing jabo jong ka ka bagi pendon kam la isne ye ki beli kinong trai ki jongi ba dia keneru pan so Home Minister badan buram ke jongi kebobot nang ta pade ke di drainage system jong hospital la care sodong dong hospital ba hadin baslap kadap sadien jong hospital kene lu ke di kuai ke jing ya bat kawai nang taru ngalai gran ha ke jing duna jong JNM hagisnam gi bomon swangi don laingot por bom don covid bat mentah ke por covid don tang arut yang lapan so ke niru HI ba elhek ba ngasuk kemen ba mentah sini idon lang di DHS jongi Dr. Amanwa lai kenduk lang padiru tika bobot nang ta kedai ka kabang idon kam kedai immediate renovation kajing repair lane kajing renovate kerki ya ka sub center umlaper ka babam try PLC ngasong songsot abang alai ban yo ya kajing jot jong ka sub center ko ngitip bagadon ka wai pat ka NGO ka basim ya kenika sub center ndai ke building ke dei jongka sarkar teng lawan ra ikini khmat jong minister na ke benta panle no kloi kat bala berkebobot nang taru ke badon kam adu kata ke dei ke level room ke caka ban khak mo ban khakun keni ro ke dei ke badon kam ha nomor ban tangkawai ke entrance ting don kam separate entrance bat nang ta bade don kam se ke baby corner bat nang ta de keni ke postmortem
kacakasyong jong kini kiba armet kiba lej ban rong ban kha ban deliver nam ta delivery kini gide kiba ngabo Ahmad bat koi kabat dam kamba kabat Shah Ahmad gadong kathan ge jong pan kadai sha kini ki border jong ke disputed block 2 itu ipi nadu statehood haduk mata selsi ban itu ba khat san television menta 4 don asya Nagaliang jonga kapor kepadang don iwe pat doktor mantai lawan joint ma di iwe nalai ker bat iban penrung nawar baru kata kisnong ru kimrung ha kamalos nai pi si kalau ke ek basumsi dihadin malai ekran doktor jong ke PLC sedang ban perungi ti kisnong ban nagaliang jongi ngilai ekran baru bor na kapor sekapor ban hadin ke jing ekran ke jongi nagaliang jong district medical health officer jong ke ribuh district ila forward la pha ke professor Shah Directorate jong Health Services but mendagas ngi ngawan ra ikini bakin aino mardor ya approval nagamanta ki asya ki jong Shah hamus na ila don ki jing kren ban nagaliang ke jong ki kila bu biang ke jing kerpat yang bade halor kata kenong rem pen state yang nega kam banwan hang ni ban sim ya ke jing klik kom monong ya lampai ba beret nagamanta ke jing don kam jong ki pai ba ki jong ti kita ki de kinyan ibai dai bagi jeng kam ki jongi jangan lapan soro pangala ongro makin so mahaban pej om tang ya kini IPLC ki bangang lawan ban inspect dal de hadis nam ki belanda mengilawan ni inspection but nakalian jong ke health department kan so mahaban pej lam kham tam hukum gani kopor ya ke jeng don kam jong ki nong trei ki bai ki jongi but ki nong pam ki bawan hospital assurance na keluar ba ayo mesti kokot ya Nga skoltenat menyutuh ipi ini ba nakaliang jong health minister jongi ba he tak jinglong donlang ba di DHS jongi ila ai assurance ba di laong ba kini baru khat kilong jinwin kini ki issue baru khat kilong jinwin ki ba Shah Ahmad ba ki ba kerki kila discuss ba mentahi kin sim ni steps naga benta kumno ban penbiang no ikini ki jingdon kam kata kedai assurance nakaliang